Ka Blei ya pi barok ki bapet ya ka program ka jongi ha ka kyrteng ka jong nong penim jongi U Jisu Khrist ni aingo U Blei baling ba jong ka tayo ngina yo bani pet bani kmi alor jong ka pang God's guidance lani ka Jingialam Lynti ka Jong Blei but ni aingo U Blei ba ulayalam ya ka jinga Lynti ba ni sinjam jong ka jinga Lynti ka jongi lingba jong ki sngi ba ki por ki ba lek no baro but ha ka ni ka por kumban beteng ya ka ni ka ka bangile grand na do kusni monde na kwa bangan grand lord jong ka pang ba ka ta kalong God's leading lani ka Jingialam Lynti ka Jong Blei ya ka bang pensyong nong rim na ka kitab Exodus ka linong ka ba khatlai bat ka khot ka ba arway ki Ka Ktien ki ba ong kumne Exodus khatlai arway bat utrai ulayat hashwa jong ki minsni haurshot lo ban ya lam Lynti yaki bat min miet ru haurishot ding ban ai jingsha yaki bagila ban ya minsni bat min miet ru Habang Moses ulayalam yaki kun Israel hadin bakilami negeri Egypt U Blei ulayat hashwa jongki ulayalam Lynti yaki hagadur ka jong rishot lo minsni bat hagadur ka jong rishot ding minmit kumbalong ka ni kadukot yaka bangala puli mentan ka kitab Exodus kanong ka khatway ka dukot ka lenong ka khatlai ka dukot ka ba arway ka baong bong try ulayat hashwa jongki minsni ho rishot lo but me lam Lynti yaki but min miet how rishot ding but I jing shy yaki bakila ban yai min si but min miet but uni rishot lo but rishot ding ubalami hagadur kabapla ula ai hakibriu ki jong Blei yaka Jingialam but ndai tang yaka Jingialam ula ai ru haki yaka Jingiada hagata ka jinga Lynti riklau ka jongki but hadian kani U Blei ulapan kreru ban pelat im ya laki brio nakata ka duriau ka basaw hadian ba U Blei ula pelat yaki nakata ka duriau ka basaw kalau ka basaw pula na fi puli ka ni jinja ba hadian ba U Blei ula pelat yaki nakata ka duriau ka basaw uta urishot lo ula kendria no na shadin jongki but ka ba kam pula shu kalong ba uta urishot lo ubadei ban long ka jingdom men men Henry haki ula long pen ban ka jingshai ban pen shai yaki kun Israel hagata ka jinga Lynti jongki but yakata ni Syiem hagata ka kitab Exodus ka lenong ka ba khatsaw ka khot ka ba khat kendai bat ka ba arho snap ko ong kumni ka ni ka khot khat kendai bat arho jong ka lenong ka ba khatsaw ka kitab Exodus Tiu angel U Blei ubala juyat hashwa kadara ki Israel. Ula kendriak no, but ula yat no na shadin jongki. But uta urishad no, ula kendriak na khmat jongki. But ula yeng shadin jongki. But ula wan yeng hapde upat ba ki Egypt, but upat ba ki Israel. But ula long ula o, but ke jingdum, penban upen shai min miet, kumta iwei ru Syiem yajan yauta iwei baro shimit kalong ke iki ka basno pla bauni urishot lo ubami hagata ka por minit banyalam Lynti yaki kun Israel ubahaga jingshisha ulay banlong ka jingdom penban haki hagabakum kata ka por ulalong ka jingshai hatu kata kamlong mo ka basno tanatu kamlong mo ka maplaru banyo ya ka Jingialam Lynti ka Jong Blei yaki kun Israel haka jingat Lynti riklau jongki bau yalam yaki minsni bat minmit bat kalong ke ka basno pla banyo ya ka ni ka Jingialam Lynti ka Jong Blei hatu kamlong ru mo ka basno tanan ba undan utaw rishot lo undan utaw rishot ding ubanya lam Lynti yangi haka jingat Lynti ka jongi ka pamalagas ni hatu ngirum yung kwa mo hatu ngirum yung terang mo bandan urishot lo minsni bandan urishot ding men miet ubanya lam Lynti yangi miet labat ni haka jingat Lynti jongi jingim ka jongi hanu nga kwa ban mau yung piki para bangin
But ya pi ba pet ya ke program. Nga kwa ban pengen mau ya pi ba Ka Ktien ke Jong U Blei ka pengen mau yang ni bangi don ha ka benta ka ba khamba na ka e ka ba ki khon Israel kila long ha ka ka por. Hashwa ba U Jisu un kiu no shebleng. Ula kular bad ula ong ha ka gospel ke Jong U Matthias ha ka linong ka ba arhu pra bad ka khot ka ba arho u ong ya ki Ka Ktien. Ka gospel ke Jong U Matthias ka long ka ba arhu pra ka khot ka ba arho u ong ya ki Ka Ktien. Uang hakmi nga hakmi ru nga long ringkat bat pi halagasni hadu ka ba wai no ka perthei. Menta ngimdan kamshu yo rishot no. Ngimdan kamshu yo rishot ding uban yalam Lynti yangi. Namar U Jisu ukular ban long ringkat bat ni halagasni. Haga wei pong ke senjam ka mynsiem. Haga wei pong ke jingat Lynti jong ke jingim jong ukular ban don ringkat bat ni. Ukular bau nom eno yangi. Ukular bahaga wei pong ke senjam jong ke jingat Lynti ke jingim jong un long ringkat bat ni kataru hadu ka bawai no jong ke ni perthei. Bat nalor kata ukularu yo mynsiem baku jong uba Ka Ktien ke Jong U Blei ka ong uban ya lam yangi uban hikai yangi. Kipar bangit bangit. Kipar mynsiem ki ba kodor. Ya pi ki ba pek ya ga program. Nga kuak ban pengen mau ya pi. Bangi don yo mynsiem baku yo Jong U Blei. Uban long kum urishot lo, uban long kum urishot ding, uban ya lam yangi, uban hikai ru yangi halagas ni. Bangi don ru ya ka jing don ringkat ka Jong U Jisu. Kaba ula kular ban long ringkat lembat ni halagas ni bat ba ka jing don ringkat Jong U kan long ka Jingialam Lynti ke Jong E. Bat ya kata U Moses U skopku kamadin jong ka Jingialam Lynti ke Jong U. Haka kitab Exodus kan long ka balai pulai. Haba U Moses U pan ya ka jing don ringkat ka Jong U Blei haka Jingialam Lynti ke jingim ke Jong U. Haka kitab Exodus kan long ka balai pulai ka khot ka khatsa U Blei kular wang ka kmacho akan naik lembat me. But Moses U kwa banda pentik na ya kata uang akan dikeju ka kitab Exodus kan long ka balai pulai ka khot ka khatsan uang lam lek ka kmat jom me lembat ni wat num ya lam shu ini nang ni. Ka mut ba Moses U sno tu. Ka ik ba khamba yo rishot lo but U rishot ding U ulama. Kadai haba U Blei U ya ringkat bat U. Madai nang tanda wong lam lek ka kmat jom me lembat ni wat num ya lam shu yang ni nang ni. Ka mut ba U ka kham ka ba khamba ya ka jingim Jong U kadai da ka bong so thu bo Blei U ya ringkat bat U. Madai nang tanda wong lam lek ka kmat jom me lembat ni wat num ya lam shu yang ni. Ka mut bangim la ba lek marwai ni don kam ya ka jing don ringkat jom me. Ka ba lek lembat ni ha ka jingat Lynti jong ka jingim ka jong ni. Nga kwa ban pergen mau ya pi na mar kata. Ni U Jisu ukular bong don ringkat bat ni hake jingat Lynti ke jingim jong bat kata kali ka khamha yo rishot no yo rishot ding uban yalam Lynti yangi haban ni don yo Jisu uban don ringkat bat ni uban yalam yangi ni maka jing don ringkat jong hake jingim jong ka mana kasi to blame ko ku yangi ding bai ni jingpuson ni lyngkot na Ka Ktien ka jong ai ka no ka bor yang ka no ka bor ya pi ki ba pet ya ka program bangin so tu maka jing don ringkat ka jong Jisu ka yalam Lynti yangi haga jingat Lynti ke Jong Indang ni syakmat U Blei un kerku yang ingin pendam haga jing duai. Ya ingo ya biya try na marga jing don ringkat ke Jong ni. Kaba malalong lembat ni bat kaba memju eno yang ya kipor baro. Bekular ba minay long ringkat bat ni adu kaba wai no Jong ni ka perthei. La shisha ko trabe in ya ke jing long briu ni panam ya ka dap. Bamin ya lam Lynti yang i kumbalong ki kun Israel haka bamin ya lam lima urishat no bat urishat ding kabalong ka dak jong ka Jingialam Lynti ka jong me. Henry ni aingo ya me ko kenrat be it. Bamin ay hangi ya kabag kamba ya kata kadam. Daga bamin kular banlong ringkat lembat ni. Daga bamin kular baminong ino yang i. Daga bamin kular banyai long lembat ni. Hadu ka mawai no jong ni ka pertay. Bada ka jinggal ringkat ka jong me. Compare wala ngimtip ka Lynti ka kumno ngi dibanyan. Henry ni snows ngan na mangitip bangiyan ringkat bat me. Yarap yang iko kenrat be bangilapan siya niya aga Jingialam Lynti ka jong me. Naka bangi snow thu baka jingdon ringkat ka jong me. Kanya lam yang kisenjam ka jong i baro haga Jingialam Lynti ka jingim jong i. Ni aymo yame na mangitip mamalong U Blei snap pa siya askor ka jingduay ka jong i. Na makini ka pa na ka kyrteng ka jong U Jisu ka na Nasret. Walang juk menemetabat siya ki artaba ki ba bamjuk ko tru
Amen. Joblain kerku yang iling pa kini ke jingpuson na kini Ka Ktien ke Jong na kabenta ke buram ke Jong Blei. Amen.